hynmen ko para, ha kane ka Ïukharist bakhuid to ngin duwai na ka bynta ki jingthmu jong ki hynmen ki para kiba kyrpad kyrpang. Kong Apilian Suting ban ïoh ka jingkoit jingkhiah. Duwai na ka bynta i Stephen Nongrum. Na ka bynta ka jingjatai bymjukut mynsiem jong i. Duwai na ka bynta Bah Banri Kongri ban ïoh ka jingkoit jingkhiah. Duwai na ka bynta i Kong Pynjanai Dkhar, iba don ha ka ICU ha ka ventilator namar ka COVID, bad kajuh ka por long ar met ruh, to ngin duwai kyrpang na ka bynta jong i. Duwai na ka bynta ka jingjatai mynsiem jong i Leonard KS, Michelle Lyngdoh Nongpiur, Augustine Karbyngar, Matrisha Karmudai. Duwai ruh na ka bynta Christine Lalu ban ïoh ka jingkoit jingkhiah. Duwai na ka bynta ki ïing ki sem jong John Fisher bad Merita Nongkseh bad ki khun ki kti. Duwai na ka bynta i Alphonsius Kharwanlang iba rakhe ka sngi kha mynta ka sngi. Duwai na ka bynta ka jingjatai bymjukut mynsiem jong i Dionysius Ternia. Duwai na ka bynta ka jingjatai mynsiem jong i Father Dominic Xavier Jyrwa, bad ngin duwai ruh na ka bynta ki ïing ki sem baroh kawei kiba ïam sngewsih. Duwai ruh na ka bynta u pa jong i Father Wanlambor, MSFS, na Sohryngkham, ba la khat mynnin, Horshon Kharkongor. Duwai ruh na ka bynta Nebester Simli ban lait na ka jingpang jingshitom baroh da ka bor. 343. 343. Ko hynmen ko para, to ngin sngewnguh ïa U Trai na ka bynta kane ka sngi. To ngin nang aiti ïa baroh ka jingangnud ka jingthmu jong ngi ha U Trai. Phi baroh kiba kyrpad ha khmat U Trai lyngba ka jingthoh jong phi ha kane ka live chat, ai U Jisu nang kyrkhu ïa phi. Katba nang sdang ïa ka Mass bakhuid nga kyrpad ïa phi ban nang leh riewblei bad shim bynta pura naduh ba sdang haduh ba kut, U Trai un kyrkhu kyrdoh ïa phi baroh. Ngin nang aiti ruh ïa ki khynnah kiba ap result, khynnah kiba don hapdeng ka jingpang kaba jur, ba ka bor jong U Trai kan nang wan hiar halor jong ki baroh. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, to ngin nang sangeh shipor ban pan map na ka bynta ki lait ki lait jong ngi baroh. Ngin nang ïohsngew u Moses u mane ïa U Trai ha ki ïing tara, ha ka jingdon jong U Trai. Bad u dang pan ka jingkyrpad ha khmat U Trai na ka bynta baroh ki paidbah kiba la leh pop pyrshah ïa U Blei. Ha kane ka khyllipmat, ryngkat bad ka balang, ryngkat bad ka bor jong ka jingkñia Eukharist, to ngin nang kyrpad ïa U Trai ban map ïa ki pop jong ngi baroh. Ko Trai Jisu, ngi long ki nongpop. Map ïa ngi. Sait kut ïa ngi da ka snam ba kordor jong me, naduh khlieh haduh kjat, ïa ka mynsiem jong ngi, ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ngi, ïa ka dohnud jong ngi. Nga palat. Ha U Blei Badonbor baroh, bad ïa phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ka jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah katei sati, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei Badonbor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. To ngin ïa duwai. Aiti ïa baroh ki jingthmu jong phi da ka jingngeit ha U Trai. To peit da ka jingïeit ïa ki shakri jong me ko Trai. Bad to sngewsynei, to tei kyrhai halor jong ki ïa ki jingaiei jong me, ba kin shitrhem ha ka jingkyrmen, ka jingngeit bad ka jingïeit, bad kin ïaineh ha kaba im sngi ïa ki hukum jong me. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad uba synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, uwei U Blei, junom la junom. Amen. Ka jingpule na ka kitab Exodus. Ha kito ki sngi, u Moses u ju rah ïa ka ïing jaiñ bad u pynïeng ïa ka shabar ka jaka dara, sngewbha na ka jaka dara, bad u ai kyrteng ïa ka, ka ïing jaiñ ka jingïakynduh. Te kat uba wad ïa U Trai u ju leit sha kata ka ïing jaiñ ka jingïakynduh kaba don shabar ka jaka dara. Kat haba u Moses u leit sha kata ka ïing jaiñ, baroh ki paidbah ki la ïeng joit, bad man la u riew rangbah u la ïeng ha jingkhang jong ka ïing jaiñ jong u, bad ki la ïa burom ïa u Moses haduh ba un da rung hapoh kata ka ïing jaiñ. Ynda u Moses u la rung hapoh ka ïing jaiñ, u rishot lyoh u hiar bad u ïeng ha ka jingkhang jong ka ïing jaiñ. Bad U Trai u sa kren bad u Moses. Bad haba ki paidbah baroh ki la ïohi ïa uta u rishot lyoh ba u ïeng ha jingkhang jong ka ïing jaiñ, ki paidbah baroh ki ïeng joit bad ki ïamane man la u briew ha la ka jingkhang ïing jaiñ. Kumta U Trai u ju kren ha u Moses markhmat kumba kren u briew ha la u paralok. Haba u Moses u la leit phai sha ka jaka dara, u shakri jong u, u Joshua u khun u Nun, u samla, um ju kynriah na ka ïing jaiñ. Te u Moses u la pynbna ïa ka kyrteng jong U Trai. U Trai u la ïaid na khmat jong u bad u la pynbna: U Trai, U Trai, U Blei uba isynei bad uba sngewlem, uba suki ban bitar, bad uba kynrei ka jingïeit ba ïaineh bad ka jingshisha, uba tyngkai ïa ka jingsbun ïeit na ka bynta bun bun hajar, uba map ïa ka jingbymman bad ka jingleh palat bad ka pop. Hynrei uban ym ailad da lei lei ïa ki bymman, uba pynshitom ïa ka jingbymman ki kpa halor ki khun bad ki khun jong ki khun, haduh ka pateng kaba lai bad kaba saw. Te u Moses u la pynkloi ban nuh ïa la ka khlieh sha khyndew bad u la mane, bad u la ong: Lada mynta nga la shem jingsngewbha ha khmat jong me, ko Trai, nga kyrpad ïa me, to U Trai un leit ryngkat bad ngi, wat la ki long ki briew kiba mutlop, bad to map ïa ka jingbymman bad ka pop jong ngi, bad to pdiang ïa ngi kum ka nongpateng jong me. Te u Moses u la sah hangta bad U Trai jin 40 sngi bad 40 miet. Um shym la bam jingbam lymne dih um. Bad u la thoh halor kita ki mawlyngkñiap ïa ki ktien jong ka jutang, ïa ki 10 tylli ki hukum. Ka ktien U Trai. Ngi sngewbha ïa U Blei. Ba 793. 793. U Trai um leh ïa ngi, lymne siew pat katkum ki pop jong ngi. Un ym bitar ïa ngi, ne shu junom. Ngan kyrkhu Trai ïa u mynsiem jong nga. Kyrteng U Trai, to sngewbha wat kyrkhu mynsiem jong nga. Jingba U Trai. Haleluia. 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 U symbai u dei ka ktien U Blei, bad u nongbet u dei U Khrist. Baroh kiba shem ïa une u symbai kin im junom. Haleluia. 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 U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Mathaios. Ka burom ha me ko Trai. Te U Jisu u la phah noh ïa ki paidbah bad u la rung hapoh ïing. Ki synran jong u ki la wan kylli ïa u, batai seh ha ngi ïa ka parshi u kynbat ha ka lyngkha. U Jisu u la jubab, u briew ba la bet ïa u symbai uba bha u long u Khun u briew. Ka lyngkha ka long ka pyrthei. U symbai ba bha pat ki long ki trai shnong jong ka hima. U kynbat u long u khun jong u bymman. Bad u dusman uba la bet ïa u kynbat u dei u Soitan hi. Ka aïom ot ka long ka jingwai jong ka pyrthei. Bad ki nongot ki long ki angel. Kumba la lum bad la tang ïa u kynbat, kumta kan long ynda wai ïa ka pyrthei. Ïa u Khun u briew un phah ïa la ki angel ban lum na ka hima jong u ïa ki nongpyntud bad ki riewsniew baroh. Kin bret ïa ki ha ka lywat ding, hangta kin sa lynñiar bad kyrïat bniat. Ki paid U Blei pat kin sa phyrnai kum ka sngi ha ka hima U Kpa jong ki. Uba don ka shkor ban sngap, to un sa shkor. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ha ka Gospel mynta ka sngi ngi ïohsngew U Jisu batai shaphang kynbat bad u symbai babha, bad ki apostol ki dang kyrpad ïa ka jingpynshai halor kane ka jinghikai jong U Jisu. Bad U Jisu u dang pynshai shai kdar ïa ki, balei u pynslem na ka ban pynjot bad pynduh ïa ki riewsniew. Namar u dang ap ïa ka sngi jong ka jingwai ka pyrthei. U Jisu ka dei ka daw shai kdar shaphang ka jingwai ka pyrthei. Ha ka jingwai ka pyrthei kan sa jia aïu? U Khun u briew un phah ïa ki angel jong u ban lum ïa ki babha bad ban lum ïa ki basniew. Bad ngi tip ïa ka jinghikai jong U Jisu shaphang kane ka jingbishar khadduh. Te U Jisu ka daw biang shaphang kane ka por jong ka jingbishar khadduh. Jingbishar khadduh bad jingbishar shimet. Kane ka long ka jinghikai jong ka Balang. Da don bun ki briew bym pat sngewthuh ïa kane ka jinghikai ka jong U Blei, jinghikai jong U Jisu ha ka jingim ka jong ki. Te don bun ki briew ki leh sting ïa kane ka kam ban pynbha ïa ka jingim jong ki. Balei U Trai U Jisu u la ong, ïeh noh ïa ki kynbat, lehse ha kaba im lang bad ki kew, bad ki jingdum babha, bad ki symbai babha, lehse ïa ki kynbat kin kylla long ki babha. Te bunsien U Blei u ïaishah ïa ngi. Lehse ngi ïohi ïa ki riewsniew ki kmen bha, ki roi bha. Hynrei U Trai u dang ap ïa kata ka sngi, lehse kine ki riewsniew kin kylla kaba mut da kaba ïoh nuksa na ki briew ba im bha, da kaba ïoh ïa ka jingmut bad ka jinghikai na ka balang, da kaba puson ïa ka ktien U Blei. Bad kane ka long ka jingailad jong U Blei. Ngi lah ban ïohi U Blei u long uba isynei bad uba sbun, kumba ngi ïohsngew na ka kitab Exodus ha ka jingpule ba nyngkong. U Trai u la kynrei da ka jingisynei, uba dap da ka jingïeit, uba sbun mynsiem, uba suki ban bitar. Dei namar kane ka jinglong jong U Blei ngi baroh ngi im. U Blei u suki ban bitar. Lada U Blei un sdang ban bitar kumba bitar ma ngi, kan sa jia aïu? Kin jot noh ïa ka pyrthei bad ngin ym don lad shuh ban kylla kaba mut na ka bynta jong iwei pa iwei ruh kajuh. Bunsien ngi ngop ha ka jingsniew, ha ka pop. Hynrei U Trai kyrwoh ïa ngi ban kylla kaba mut. Te katba ngi dang im bad ki briew babha, ngi dei ban peit nuksa. Na kata ka daw ha ka balang jong ngi ngi don ki riewkhuid. Balei ka balang ka pynkyntang ïa ki riewkhuid na ka bynta jong ngi? Khnang ba ngin dup ïohi ïa ka nuksa babha jong ki. Ki la long kiba ïohmad ïa ka bor bad ka jingaiei bad ka jingïohi jong ka hima U Blei. Bad ki long ki kew, ki long ki jingdum babha ba la bet da u Nongbet, u Khun u briew, U Jisu Khrist. Bad ngi dei ban peit nuksa na ki kumno ki la im bha ïa ka jingim. Te ki kynbat, ngi don bun na pdeng jong ngi ïa ka jinglong jong u kynbat. Bad ngi hap ban bret lut ïa ka jinglong jong u kynbat da kaba peit ïa ka nuksa babha kaba ngi don sawdong jong ngi na ki briew ba la im bad kiba la ïeit ïa U Blei, kiba la kohnguh ïa U Blei, ki la ïaid ryngkat bad U Jisu. Te ngin sa kylla long kumno, ngin sa lait na kata ka jingjot khadduh. Te balei U Blei u pynslem ban pynjot ïa ki riewsniew? Balei U Blei u pynslem ban pynshitom ïa ki riewsniew? U dang ailad ïa ki. To wat nym tynjuh ïa ka jinglong jong U Blei. Ngim dei ban tynjuh palat. Ngim dei ban pynsan, hooid lada nga im ha kano kano ka dur ruh kam lei lei, namar nga ïohmad ïa ka jingkyrkhu suda, nga ïohmad jingkmen suda. Bad kane ka long ka jingsngewthuh bakla. U Blei u dang ailad ïa ngi haduh ka por khadduh ban kylla kaba mut. Kum uta u nongduh ba la kylla kaba mut, ba la shah sanar pynlang bad U Jisu. Kane ka long ka jingbha jong U Blei, kane ka long ka jinglang jong U Blei. Hynrei bun ki briew kim pat sngewthuh ïa kane. Lada ngim sngewthuh ïa kane, kaei ka jingbha ka U Jisu la pyni ha ngi mynta ka sngi? Ki angel kin ot nyngkong, kin lum nyngkong ïa kita ki kynbat baroh bad kin bret noh ïa ki sha ka ding bymjulip kaba mut sha dujok. U Trai u dang ap bad u dang duwai, u dang kyrkhu, u dang ai, u dang pynsleh ïa ki briew baroh da ka jingaiei, khnang ba kin dup lait na ka tyrsim jong u bymman, wat ha tmier ka jingïap. Hynrei bun ki briew pat kim ngeit, bun ki briew pat ki leh heh, bun ki briew pat ki pynsan, bun ki briew pat ki tam sneng. Bad ngi ïohsngew kumno u Moses u la ïasaid u soh babha bad u Joshua. U Joshua um shym la kih na ka ïing jaiñ, u la don ha khmat U Blei bad u la duwai. U Moses u la duwai kyrpad na ka bynta jong no? Ki briew kiba la tam sniew. Na ka bynta ki kynbat. Na ka bynta ki kynbat, u Moses bad u Joshua ki la ïasaid ba U Trai uba dap da ka jingisynei un pyni ïa ka jingïeit ka jong u sa shisien. Bun sien ngi don bun ki Joshua, ngi don bun ki Moses sawdong jong ngi. Dei na kata ka daw ngi lah ban im khlem jingma ei ei haduh kane ka khyllipmat. Te ngi donkam bun ki Moses kin mih na pdeng jong ngi. Ngi donkam ban pynmih bun ki Joshua kiba kloi ban ïeng bad khlem khih ha khmat U Blei ha ka ïing jaiñ. Ka ïing jaiñ ka long ka jaka ïakynduh ïa U Blei. Bad baroh ki paidbah ki la ïeng ha la ki jong ki ïing dara ha kaba peit bad puson ïa ka jingkhraw ka jong U Blei. Namar ki la don ka jingbabe bad ka jingsngewsih ïa kaba ki la leh. Ko hynmen ko para, ngi la ïohsngew u Moses u la duwai khlem sangeh 40 sngi ha ka jingshah jingit na ka bynta jong no? Na ka bynta ki jingbakla jong kita ki paid Israel. Ngi donkam ïa ki briew ba kloi ban duwai na ka bynta kiwei, kiba kloi ban ïasaid, kiba kloi ban ïeit, kiba kloi ban shakri ïa U Blei. Bad hangne don bun ki briew ki don ki jingtieng, kawei ka jinghikai kaba ngi ïohsngew, U Blei u pynshitom ïa ki briew haduh lai haduh saw pateng ïa ki pop, ïa ki jingbakla jong ki kmie ki kpa, sa wan hiar sha ki khun. Kaei ka jingmut jong kane? U Jisu, lyngba ka jingshah ïap, lyngba ka jingpynlait snam, u la pyllait lut ïa ngi na ka pop. Bad ngi baroh ngi la ïoh pdiang ïa u soh jong ka snam jong u Jisu lyngba ka baptisma. Naduh ka por ngi la ïoh baptisma, ka leh kaei kaba jia? Ngi la laitluid na ka pop tynrai kaba la wan hiar sha ngi na ki pa tymmen jong ngi u Adam. Ka baptisma ka long ka jingpynkhuid ïa ngi na kita ki pop tynrai kaba wan hiar sha ngi. Shisien ba ngi la ïoh baptisma, ngim dei ban tieng shuh ba ki pop jong ki pa tymmen jong ngi kin wan hiar. Hangne ka ktien U Blei ka kdew lai ne haduh saw pateng, kaba mut ïa ki khun ki ksiew bad ki khun khnai. Kane ka long, don bun na pdeng jong phi ruh kiba sngap ïa nga, phi don ki khun khnai. Lai saw pateng. Te ki khun khnai jong phi ki lah ban ïohi ïa ka jingleh sniew jong phi ne jingleh bha jong phi, u pa i ne i pa rat ne i me it me rat. Ki lah ban ïohi ïa ka nuksa. Lada phi im ïa ka nuksa babha, kin ïohi. Lada don ki khun kiba bud ïa ka nuksa ba sniew jong ki ri sniew, ka long kaba shisha ïa kaba ka ktien U Blei ka ong, kan hiar ïa ka jingpynshitom jong U Blei. Namar wat hadien ka jinglaitluid na ki pop tynrai lyngba ka baptisma, ki dang im biang, ki jied ïa ka pop. Ki bud ïa ka nuksa ba sniew jong ki pa tymmen jong ki. Kaba mut, ki kit hi halor jong ki ïa ka pop jong ki pa tymmen. Kane ka long ka jingmut haba ka ktien U Blei ka ong, U Blei un pynshitom ïa ki briew shaduh lai saw pateng na ka bynta ki pop, na ka bynta ki jingbakla jong ki pa tymmen. Te ngim dei ban tieng, don bun ki briew kiba ngeit bieit, don bun ki briew kiba khuslai. Hooid, ngi donkam ban duwai na ka bynta ki pop jong ki pa tymmen. Mynta ngi don ka jingngeit, ngi pdiang ïa u Jisu, ngi pdiang ïa ka snam jong u Jisu, lyngba ka snam ba kordor jong u Jisu, ngi donkam ban pynsait khuid ïa kiwei ha man la ka Ïukharist bakhuid. Ngi donkam ban pynkhuid ïa ka family tree jong ngi lyngba ka snam ba kordor ka jong u Khrist. To ko hynmen ko para, to ngin ïajan bad u Jisu, bad u symbai babha, u nongbet babha, bad ngin lait na kane ka ding bymjukut. To ngin sngewthuh ka don ka jingwai ka pyrthei. Ngin sngewthuh ka don ka jingbishar ka duh jong U Blei. To ngin, haba U Blei un wan ban bishar ka duh ïa ngi, ngin ïoh ïa ka jingai eh, ka jingkyrkhu, ki angel kin ïalam ïa ngi sha ka hima, sha ka paradise. U Jisu un nang kyrkhu ïa ngi na ka bynta kane ka jingai. Ko Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, sumar ïa ngi na baroh ka jingma, na baroh ka jingtam sniew, ba ngin long ki khun babha, ba ngin ki khun kiba shad kor ïa me, ba ngin lait na ki jingsniew na ki pop baroh. Yn ïaroh U Trai, ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin phla ïa ka jingngeit jong ngi. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh u Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap, la thep ïa u, u la thiah sha ki baïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na ki baïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa ki baim bad ki baïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. 379. To ïa duwai ko hynmen ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa badonbor baroh. To U Trai u pdiang ïa ka jingkñia na lynti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh ka burom ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka balang bakhuid jong u baroh kawei. Ko Blei, me uba ha tang kawei ka jingkñia ba janai tam, me la pynpura ïa ka jingkñia barim baroh ba la buh la seng da ka aiñ. To pdiang, ngi kyrpad, ïa kane ka jingkñia na ki shakri ba ïeit. To kyrkhu ïa ka kumba me la kyrkhu ïa ka jingtyrwa jong u Abel, khnang ba kaba ma ngi shimet shimet ngi tyrwa ha ka burom Blei jong me, kan myntoi ïa baroh na ka bynta jong jingpynim jong ki, da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka, ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Pa bakhuid, ko Blei badonbor bad bymjukut. Namar lyngba U Khun ba ïeit jong me, me la thaw ïa ka jaitbynriew. Kumta hi ruh, da ka jingsbun kaba khraw, me la pyndima ïa ka lyngba jong u. Bad kumta, ka dei hok ba ki jingthaw jong me baroh kin shakri ïa me, baroh kiba la lait im kin ïaroh ïa me, bad da kawei ka dohnud baroh ki riewkhuid jong me kin kyrkhu ïa me. Namar kata ma ngi ruh Ryngkat bad ki angel baroh ngi ai nam ïa me katba da ka jingkmen ngi pynbna. U Bakhuid, U Bakhuid, U Trai U Blei ki paidbah, ka jingsawa bad ka burom jong me. Hosanna, Hosanna, U Trai U Blei sha jrong. Hosanna ïa U Blei junom. Pynïaroh ïa uba wan ha ka kyrteng U Trai, pdeng pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosanna, Hosanna, U Trai U Blei sha jrong. Hosanna ïa U Blei junom. Ko hynmen ko para, da ka jingriewblei, da ka jingngeit kaba skhem, to ngin phai sha U Trai ba un nang pyndap ïa ngi da ka jingaiei, da ka jingkyrkhu ka jong u. Khamtam eh ïa ka bor bad ka jingaiei jong U Mynsiem Bakhuid halor jong ngi, ryngkat bad une u kpu bad ka waiñ. Aiti ïa ka jingpang, ïa ka jingshitom, ïa ka jingsngewthut jong ngi baroh, ba ngin long ki khun kiba pynkhreh na ka bynta ka jingwan ba ar jong U Trai ban ïarung sha bneng. Da shisha, me long uba khuid ko Trai, ka tymmen jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjeh halor jong ki, ba kin dup ki la long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la leh bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang ba thymmai bad bymjukut, ïa kaban pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko Trai Jisu, pynkhuid ïa ngi, pynkoit pynkhiah ïa ngi, ïada ïa ngi da ka snam ba kordor ka jong me, na ki jingpang, na ki jingshitom, na baroh ki jingpynshitom. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Ïa jingïap jong me ko Trai, bad ngi klam ïa ka jingmihpat jong me. Haduh ba men da wan, haduh ba men da wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Papa bakhuid jong ngi, Father Anselm Administrator jong ka Diocese, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei, kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, ka long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalang kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. To ngin duwai kumba U Jisu u la hikai ïa ngi, na ka bynta kiba bun ki jingdonkam jong ngi, kam kyrpang na ka bynta ka jingïada bad na kane ka jingpang khlam, jingpang kaba ktah palat ïa ngi iwei pa iwei, ba U Trai un nang pyllait lut noh kloi na kane ka COVID-19. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh, na ka jingpang, na ka jingshitom, khamtam eh na ka COVID-19. Ha ka jingsbun jong me to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me, ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Dap da ka jingïeit U Trai, to ngin ïai markylliang. Ha khmih u Khun lambaroh jong U Blei. Ha khmih uba kit noh ka pop jong ka pyrthei. Suk kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong u Khun lambaroh. Ko Kynrad, ngam long ba shym hok ban rung hapoh ka ïing jong nga, hynrei shu ong tang ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa khiah. Ka met bad ka snam jong U Khrist kan ri ïa nga sha ka jingim bymjukut. Da ka jingriewblei, khot kyrpad ïa U Jisu ba pynthrang ïa u, ba pynpdiang ïa u ha ka communion mynsiem. Ko Trai Jisu, ngi sngewnguh ïa me ha kane ka Ïukharist bakhuid ba me la pynkhnang ïa ngi da u po na bneng. Me long U Blei ba ïeit, me long u po ba ïeit. Ko Jisu, ngi thrang ïa me bad ngi pdiang ïa me ha ka communion mynsiem. Wan rung shapoh jong ngi, ha ka dohnud jong ngi, ha ka mynsiem jong ngi, ban ktah ïa ka met ka phad jong ngi, ban ktah ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ngi. Wan pynkhreh ïa ngi ko Jisu ban long ki soh kiba bha, ban long ki khiew babha, ba ngin lait na baroh ki jinglong kynbat na ka jingim jong ngi, ba ngin lait na baroh ki jingtyngit jong ka pop kaba wan hiar sha ngi da ki pat tymmen jong ngi. Me la pynkhuid ïa ngi da ka snam ba kordor jong me, ba ngi long ki khun kiba laitluid. Pynkhreh ïa ngi ko Jisu da ka bynta ka jingbishar khatduh, ba ngin lah ban ïakynduh ïa me man ka mar, ban ïoh rung sha ka hima, sha ka burom jong me. Kyrkhu kyrdoh ïa baroh kiba pang kiba shitom. Pynshlei ïa ngi, pylaitluid ïa ngi na kane ka jingshitom baroh. Isynei lem ïa ngi ko Jisu. Isynei ïa ki khun kiba thiah ha ki ICU, ha ki ventilator. Kyrkhu kyrdoh ko Jisu ïa baroh ki longkmie kiba armet, ba kin dup lah ban khasu khasai ha ka kyrteng jong me ko Jisu. Me nang leh kam bylla halor jong ngi iwei pa iwei mynta. Ai ka bor jong me nang ban hiar. Haleluya, haleluya, haleluya. Ktah ko Jisu ïa kiba tlot mynta, ktah ïa kiba pang mynta, ktah ïa kiba don ha ka isolation, ha ka quarantine namar ka COVID-19. Ktah ko Jisu, pynduh ko Jisu, pynkhuid ïa ka lungs jong ki, pynkhuid ïa ka met ka phad jong ki da ka snam ba kordor jong me mynta. Leh kam bylla ha ka jingim jong ki baroh kiba pang kiba shitom. Pyntngen ïa baroh kiba ïam sngewsih namar ka jingkhlad jong ki ba ïeit ba thoiñ. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya, Jisu, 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 Jisu. Ktah ïa ngi ko Jisu, pynkhuid ïa ngi ko Jisu. Pynshlei ïa baroh ki jingthmu jong kine ki khun ko Jisu, kiba ngi duwai mynta. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, Jisu, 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 Jisu. To ngin ïa duwai. Ha ka jingsbun jong me, to don lem bad u paid jong me, ngi kyrpad ko Trai, kham da me ïa kine ki khun kiba shim bynta ha kane ka Mass bakhuid. Bad to ïalam ïa kito kiba me la pyndap da ki jingmaïa na bneng, ba kin jam na ka rukom im barim sha kaba thymmai. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ïa ka khubor babha jong ka jingïeit U Trai sha ki hynmen ki para jong phi. Ngi sngewbha ïa U Blei. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba la sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to lait ïa ngi na kaba sniew. Amen. U Blei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ngin duwai bad ka nombar 319. jong nga. Ngin ïaroh ïa Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.